Ka Southwest Khasil District, wala ra ka district ka barang khamsa adin, panman ka long ka district ka baruspa akalyang joka may maryang. Kadi ka district ka wadon yaki jaka jung kai ki ba itenat, kadon yaki wa, ki lum ki wa, ki kram ki kro bat ki senrang mau. Kawai ne kindi ki senrang mau ki ba itenat, kadi kata ka senrang maurin ka badan hapok ka senang mountain. Katukan di kilometer hapok ka senang mau korwat. Kini ka jaka ka dan shibun ki kram ki ba itenat bakala balong ka jaka jung kai, ka ba itenat bah kan di ka thany. Nakaliang juga senang rengkat ka jati lang wat ka blok, kala pelut daki klur tengka, lang baka jeng tresis pas ngin kam taban penbahabat pa itenat ya kan di ka krem. Lani ya kan di ka senrang. Nang munin ka sini nakaliang jong UMLE jong ka mau korwat uba are nikton lang dot tongkar ulai ban jengo ya kan di ka jaka. Nakan kat ka jadan lang ruki engineer ki officer na ka mau korwat, daga jeng tumuan pelong ya kan di ka jaka, ka wen di ka jaka ka ban kring ba ya kinong jengo kai perthai. Amtang na ka jalan rewat daki Malaysia baru. Sukuman bengidon hakane ka jaka hasenrang maurin ka jaka ka bapau nambha ka baladon haka jingtip jong ki pajba haka state Meghalaya parkamtom hakane kanong kathani ka district jungi haka bangi UI ka jingtrei haka bana keleng ka snong bana keleng ka blok lengba ka skim chispa sngi MG NRGA haka bakila shim ka district ban develop ka jaka ban promote ke tourism haka district jongi ngasngo ba ko nang kong ya ka snong ya ka jingkrau ka onur ke jongki haka ba kila sacrifice barok sistem bandam pentri shu ikiwe ki skim hapo snong reban pentri barok khot hangne ka bala jan dap ka ba dunai ka arkrur haka ba kriya pentri kam ai ko ka office jong video haka ba kila ya cooperate ke snong ya ka angnur ke snong ban penulong ya ka temu walang idang bon ba kinir kam ban kampen bahasu shu hadin ne kabaga snong kala sedang ikmi denti baki kui department ru kin saya trelang ban pej la ki jong ki line department ke ga baki la ban le ha ka bangin ya involve lang ban kala dori kene ke jaka namar yui bakalong ka sentar ba ka bahajandu ka district headquarter ka dikene ka tourist spot ka bahe ka bakalo ru ngilawan ban ya kijat lang baki ne kilenti ya kijat footpath ke balasna daga snong ki footpath ke ba internet ngela yo ban yo pej ikini ki senrang haka bangela yo sngo baris kata ya kata ka senrang maurin handai kri mata ka sngi ka bangela yo lat nambar ka jidon ni footpath haka bangela yo lat ban yo ban pej ka bon tli ki senrang hangde handet ka internet hadu kata bat ikmi lenti hala karang don ke jung padlak ban pedap ikatu ka footpath ndre ikmi lenti haki por ki sngi ki ban wan ka ban salak ban pedap isku tenar ru ke jing menjur jong u tourism minister ban wan jengo ban inaugurate ban wan pli kene kumbakalong haka southern jong September tourism minister ulo menjur haka jekran batnga ban pli ban jingo kene jaka kwa ba kene jing wan kene ka visit jongim ta sngir kolon ta kata purpose ban yu don ke bangin yan penbiang khamba katu kene ka bangila ban kampan bahashu warlang suthu ba ka fund position kam de day ka ba biang ka paho namar kisnong kele penduduk hangle tenri ka ka bakila le kisnong kerpat ka bakindang persang ban le ka bahatam ka bakila ban le ban kampan baha haka bah ka tusngi ban yo ban pli ikmi lenti bakan don kajing kam internet ki design ki apply ki lenti ya kijat ai ka bagi suthu bakila ya le sistem baha ban baha ban kit ki mau no don jingai no don sora kumjuru ki mau no jan no pan kam haka ban snai ki footpath ngasu tanat hadu kata ban yu bangila sedang ban pendon kam dala ki jong ki tiar dala ki jong ki jingmi ka mi nang nehi ban gina kbi lenti bakan poi ka por ki bangin nang kampan bahashu nak lagi department of affairs ngi discuss mentan bakal dari ke por bangin perkhat ya ki materials ki resources ki bangidon la ka jong ki jaka la jong snong ban utilize ya ki developmental project ki bangi open train nak leng sarkar nak por dan matang ai ku beli sisin pat ya barok ki officer nak department of affairs video badan hangne tangi don nak leng ka piludi ya ka bangin siop ban pej ya ka jaka ka ba nang don kam extend issue ka surop sa ka tukatne hangne ka bandai ka surop piludi bat ki department dokat ki badon hangne kam tam na ka tourism ikmi lenti ya ka bangin le ki kham kraw ha kana ka jaka kana ka snong bangi i ba ka don ka jikarban ban kampan bah
haka bangi da kwa bangin keladori kenika konsumsi jo kamo korwat bari ke distrik bar kuwai bahkan dei ka tourist destination kata ka jing angnut jongi bari kibit ti da jing terilang paj ba baro ki kon samla kamtam ki badon hakiseng ke per ngi khot ngi wer bari kwa ke jing terilang joki bakin support ke jing thungo ba bangi jo i bechisin ka sengi ki paj ba na kenika thanjongi kinya imja na ka tourism kata ka kibit ti bakin mi ki kon samla ki bandai ki tourist guide ki ba kindon ki homestay ki babha kindon ki resort kindon ki hotel hakan ni kadong kathanjungi bari kwilenti bakan klalong ka way na ki sos jong ka jingkamai kaban pen im jak po ai ki babon ka ba hakan ni kadong kathai kublai shibon